Menteri rang ba ka jelau konrat ke sangma kasi balang ula beteng men jngoh iki jaka bala syakta ka jingshlei hari lum karo. Ningkong Menteri rang ba ula jngoh ya ka chokpot civil subdivision asau Karo Hills bat ya ka reni badi magri ha ka ba ka wei ka jingkieng doi ha Wah Dareng ka ba penyeso ya ka reni badi magri sha bi bragre kala khyllem na ka jingshlei jongko Henry ki pa ha ka shnong reni badi magri kem shimla shakta satyana ka jingshlei ka Mount Carmel School ka badan hajan ka yo chokpon kala shakta ha ka jingshlei wan la ka ying school kam shimla sha penjulor Henry ki kot kisla kitiar kitar hapo kani ka school kila julor hadin kani Menteri rang ba ula jngoh saya ki yeng bla sha penjulor ha ka shnong bi bragre chokpon kidan hadu arpau teli ki longying ki bla shakta na ka jingshlei bat khandai teli ki la shap penjulor ya ki marba mardi la samru ya ki arpau teli ki longying ki bla shakta na ka jingshlei ukon ran ulale jngoh ru ya ki lanot ha ka shnong rong ri kimgre bat le jngoh ru ya ka jingkieng doi ha Wah Dareng ka bla sha rong no ha ka sa ka ba penyeso ya ka shnong rong ri kimgre sha ka shnong di krongre ya ka ni ka jingkieng doi lashna da ka office border area development office BADO Labon Bon Snem